Nga ai khublei ïeit ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Bad to ai ba kane ka step, ba kane ka sngi baroh shi sngi kan long ka step bad ka sngi kaba la kyrkhu. Ka jingbha, ka jingisynei U Trai to kan bud nadien jong phi ha kane ka sngi baroh shi sngi. Mynta ngin ïa puson bad nga na ka ktien ka jong U Blei, ka kitab ba ar jong ki Chronicle, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 11. Ha khmih kumno ki ainong ïa ngi, ba ki wan beh noh ïa ngi na ka jingïoh kynti jong me, ïa kiba me la ai ha ngi ban ïoh pateng ïa ka. Kine ki dei ki kyntien jong u Syiem Jehoshaphat, ha kaba u la pynlong ïa ka jingduwai bad ka jingshah jingit sha U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ha kane ka por, u Jehoshaphat u dei u syiem jong ka hima Judah, ka Israel kaba shaphang shathie. Bad ha kane ka por jong u syiem Jehoshaphat, ki nongshun jong ki Israel, kiba dei ki Ammon, ki Moab bad ki Lumsir, ki wan ban hiar thma, ban ker tawiar sawdong jong ka hima Judah, ban wan ban pynjot noh ïa ki Israel kiba don ha Judah, bad ban knieh noh ïa ka ri bad ka khyndew ka shyiap jong ki. Ha kum kane ka por u syiem Jehoshaphat u la leh ïa kaei kaei kaba pher, ba kata ka long ha ka jaka ba un wad ka jingïarap na kawei pat ka hima, na kiwei pat ki syiem, ba kin ai ka jingïada, ba kin wan ban ïasoh bad u, ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun jong u Jehoshaphat. Hynrei u Jehoshaphat um shym leh kumta. Hynrei u la lum ïa u paidlang Israel ha Judah ban leit kiew sha Jerusalem, sha ka ïing U Trai, ban pynlong ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Bad ha kane ka sngi jong ka jingduwai ka jingshah jingit, u Jehoshaphat u la kren ïa kine ki ktien. Da kaba u sngewthuh ba ka jingthmu kaba kongsan jong kine ki nongshun kiba wan ban hiar thma ïa ka Judah kam dei eh ban pynïap ïa ki khun Israel, kam dei eh ban ïoh ïa ka ksiar ka rupa, ban ïoh ïa kaei kaei kaba ki don, hynrei ka jingthmu ka long ban beh noh ïa ki Judah na la ka jong ka ri bad ka khyndew kaba U Blei u la ai ban long ka jingïoh kynti jong ki. Ka thong jong ki, kine ki nongshun, ka long ban knieh noh ïa kata ka jaka, kata ka khyndew ka shyiap kaba U Blei u la ai ban long ka jingïoh pateng, ka jingïoh kynti ïa ki khun Israel. Te dei na kata ka daw u Jehoshaphat u sngewthuh shai kdar ïa kata, bad u duwai sha U Blei, ba u ong, A Trai, kine ki briew ki wan ban beh noh ïa ngi na ka jingïoh kynti jong me, ïa kaba me la ai ha ngi ban ïoh pateng ïa ka. Na kane ka jingduwai ka jong u Jehoshaphat, ngi lah ban ring jingmut ruh ha kaba ïadei bad ka jingim jong ngi. Ha ka jingim jong u briew, kaba kor tam ka dei ka mynsiem. Namar ka doh ka long tang shipor, ka sah tang shipor, ha kawei ka sngi kane ka doh kan leit sha ka dewmet. Ka spah kaba ngi don ka dei tang shipor. Ki jingsngewbha pyrthei kiba ngi ïoh ki dei tang shipor. Kiei kiei kiba ngi ïoh ha kane ka pyrthei ki dei tang shipor. Hynrei ka mynsiem jong ngi pat ka sah sha ki bymjukut, namar ka wan na U Blei, ba ka dei kaba kordor tam na kiei kiei kiba u briew u lah ban don. Na kata ka daw U Jisu u ong, kan myntoi aïu ba u briew un ïoh ïa ka pyrthei baroh lada un duh noh ïa la ka mynsiem. Bad ka thong kaba shisha u Soitan pyrshah ïa ka jingim jong ngi, kam dei eh ïa ka spah ba ngi don, kam dei eh ïa ka met jong ngi, kam dei eh kiei kiei ba don sawdong jong ngi, hynrei ka jingthmu kaba kongsan u Soitan ka long ban pynjot ïa ka mynsiem. Bad kita ki briew kiba U Trai u la pynim ïa ka mynsiem jong ki, kiba u la siewspah ïa ki, ka thong u Soitan ka long ban tuh noh ïa kata ka jingpynim ba U Blei u la ai, ban pynphai dien ïa ki na U Blei, ban pynklet noh ïa ki ba kin klet ïa U Blei, bad ba kin phai dien na ka lynti jong ka jingpynim. Kata ka dei ka thong ka jong u Soitan. Ha ka Baibl la ïathuh ba u Job u dei u briew uba sheptieng ïa U Blei, uba ngeit ïa U Blei, uba ïeit ïa U Blei, uba shakri ïa U Blei. Bad ka thong u Soitan ka long, haba u wan ban hiar thma ïa ka jingim u Job, ka dei ban knieh noh ïa kata kaba don hapoh jong u Job, ka jingngeit kaba u Job u don, ka jingïeit ïa U Blei, bad kata ka jingshakri, ka jingshaniah ïa U Blei. Na kata ka daw u ktah nyngkong ïa ka ïoh ka kot jong u Job da kaba u pynïap ïa baroh ki jingri jingdup jong u Job. Bad u ïohi ba u Job um shym la phai dien na U Blei, wat haba u la duh noh ïa ka spah baroh. Nangta u pynïap sa ïa ki khun baroh bad kynthei bad shynrang. Hynrei hangta ruh u Job um shym la kynriah noh na U Blei. U ktah sa ïa ka met u Job da ki jingpang tohjaw naduh khlieh haduh kjat. Hynrei u Job u ïeng skhem. Bad nangta u ktah sa ka jingïadei bad ka lok. Ka lok ka sdang ban wad nia ïa u Job, ka ong, tim noh ïa une U Blei jong me, uba haba me la jynjar katne, me la duh lut kiei kiei baroh, hynrei une U Blei jong me um shym la ïarap ïa me. Ïehnoh ïa u, tim noh ïa u. Hynrei u Job wat katta ruh um shym la phai dien na U Blei, um shym la kyntait noh ïa U Blei, um shym la phet jngai na U Blei. Ba u Job u la jop ha ka jingïaleh bad u Soitan. U Job u la bat skhem ïa ka jingngeit, ka jingshaniah ha U Blei. Bad kumta u Soitan u la rem. Um shym ïoh ïa kata kaba u thmu, ka thong jong u, ka sohpdung ba shisha jong u ka dei ban ktah ïa kaba shapoh u Job, ïa ka mynsiem u Job, ïa ka jingïadei jong u Job bad U Blei. Hynrei u Soitan um shym lah ban jop ïa u Job. Bad kumta U Blei u la kyrkhu arshah ïa u Job. Ha ka jingim jong ngi ruh, ka mynsiem jong ngi ka dei kaba kordor haduh katta katta kaba U Blei u la ai. Na kata ka daw ngi hap ban ri pynim ïa la ka mynsiem. Ngi hap ban pynthikna ba ka mynsiem jong ngi, ngi la ïoh jingpynim, ngi la ïoh jingkhapat, la siewspah ïa ngi da ka jingïap U Jisu halor jong ka diengphna, da kaba ngi ngeit bad ba ngi pdiang ïa U Jisu. Ba lada ngi la ïoh ïa ka jingpynim, ngi la don ka jingïadei kaba im bad U Blei, ngi hap ban sngewthuh ba ki jingpynshoi kiba wan ha ka jingim jong ngi ka long ban ktah ïa kata kaba shapoh ka jingïadei jong ngi bad U Blei, ka jingpynim ba U Trai u la ai, ka jingngeit kaba ngi don sha U Blei, bad kata ka hok kaba U Blei u la ai ïa ngi. Ki jingtynjuh kiba ngi mad ha ka jingim jong ngi, kine ki jingtynjuh ki pyntlot ïa ka jinglong mynsiem, ki pynlong ba ngin duh ka jingngeit ïa U Blei, ba ngin phai dien na U Blei. Ki jingeh kiba ngi ïakynduh ha ïing ha bar, kine ki dei ki atiar u Soitan, ki dei ki lad kiba u Soitan u wan ban ktah ïa kiba bun ki briew. Bad na kata ka daw don ki briew kiba hapdeng ki jingeh ki jingkordit, ki ïehnoh ïa U Blei, ki lynnoh ïa U Blei, bad ki ong, U Blei um don bor, U Blei um lah, U Blei u ïehnoh ïa nga. Bad ki klet noh ïa U Blei. Bad kumta u Soitan u jop ïa ka jingim jong ki, namar u ïoh ban pynphai dien ïa ki na U Blei, bad u ïoh ban pynjot ïa ka mynsiem ka jong ki. Na kata ka daw, ka jingkyntu ha kane ka step ka long, to ngin bat skhem ïa kaei kaba U Blei u la ai, ngin ri pynim ïa la ka jong ka mynsiem. Bad ka jingpynim ba U Trai u la ai ka jingim jong ngin, ngin bat skhem ïa kata. Namar ka dei kaei kaei kaba kordor. Don jingong ba lada u briew u duh ïa ka spah u dang ïoh pat. U duh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, u dang lah ban ïoh pat jingkoit jingkhiah, hynrei lada u duh ïa ka jingngeit, u la duh ïa kaei kaei kaba kordor tam bad ïa kaei kaei kaba donkam tam. Ba kata ka dei ka thong jong u Soitan, ka sohpdung kaba shisha jong u Soitan ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ban ktah ïa kaba shapoh. Bad na kata ka daw, to ngin sumar ïa ka mynsiem jong ngi, to ngin sumar ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ngin ym ailad ïa kano kano ka jingïakynduh ha kaba shabar ka jingim, ki jingeh kiba ngi ïakynduh shabar, ngin ym ailad ba kita kin ktah ïa ka mynsiem jong ngi, kita kin pynphai dien ïa ngi na U Blei, ba ngin duh ïa ka jingpynim, ba ngin duh ïa ka jingngeit bad ka jingïadei ba im bad U Blei. Ngin ym ailad ïa kata. Ngin ri, ngin bat ïa kata kaba U Blei u la ai ha ka jingim jong ngi, ka nongkynti jong ngi, ka nongpateng jong ngi kaba U Blei u la ai, ka jingim bymjukut ba ngin ïoh kynti ka bneng. Ngin ym shah ba u Soitan un knieh noh ïa kata bad ba un shukor ïa ka jingim jong ngi kumba u shukor ïa u Adam bad ka Im, ba ki la duh lut ïa kaei kaei baroh ba U Blei u la ai ïa ki. To U Blei un kyrkhu ïa ngi ha ka kyrteng U Jisu. Amen.